Kubor nakaslem jong unongsan hima. MDC jong kaseng Congress uba Charles Marngar hene kesengi ulai kendu yau Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council uba Tita Starwell Kain banyakran halor ke jingjia ke balajia ha kesnong yong kuli. Habayakran bergilat patai kubor hadin ke jingya kendu yau CEM na kaliang jong uba Charles Marngar ulai tu ba na kaliang ke jong ula pentip sya CEM ya barok ke balajia ha ketu kesengi. Kawairu ka benda ka ba uba Charles wala pentip sya CEM kadai halor katto katni kimat kiba ka council kadai banle kloi kat bala. Kata kadai ba ka council harangkat ka isi kadai bentuk larno mardor yala ujong uput usam. Bat kadai banle sya ka jaka banlap ya ka jing shisha. Susu ula ongru ba ka council kadai banle seki kaput kiba don ka jingya ka jia kamtam kitu kibahap hapo ka jingpej jong ka KHADC. Nakaleng uba Charles ula ongru ba ula dep ai jingmut ya CEM ba kidai ben penimbiang ya kihima kibabiang ya kikot kislah. Bat kabadon kamtam kadai ba nakaleng jong uni MDC ula ong ba CEM udai ben khot hajir ya USM karait marwet badru ya acting SIM kahima melim ban pensisha banwat yakikot kisla namar ha kejingtip ke jongki kani kejaka kadang hap hapo kejela bat kawiru ke bau bacal sulai jingmut how CM kadai ba nakaleng jong ka council kadai bentok sya ke sorkar jela ba kadai ben penbiang kamtam banbu dagi pulit outpost kenang ba kipaj ba ke basyong haki kaput kinyo kejingada na kipulit jong kejela dari jing sisa ngala kre anda duk menin meni kendo UCM tinamar baudon ki kam ki bekerki ki balong emergency semla bani kendo ban ai kuble UCM bola ai por bani kendo dagasi hak bede ban persngau ye kini jinja insiden ke pelaja men sisngi hak snong yong kuli karaj marwet melim sip to ke jingi kendo jonga te ngala su ai ka brief mo lengkot hak jinja na duk bangale hadu bandawan pai kitu gijingja ki bajah ketika sengi te kejingi kendo benda sengi baru CM ki don kimat ki point ki banga nakaliang jonga nga ai kijing kentu so CM bat saka council hi bro koy bat kita kimat kilong ke banengkong ba ke council jongi kan penstet no ban tukla yau put usam lajong kita ke gamat ke banengkong kamat ke baar kelong ba ke council jongi kan lej mardor seperti ke jaka bat ki weiru ki jaka kaput bat ke asap ki barang hap hapo put usam jong ke Khasi Hills Autonomous District Council kebalai ke jingpen klan lane ban penimbiang ban restore ya kini ki hima ki babiang ki kot kislah kum kanuksan IP kidan bon ki hima kani ka hima jongi shani nongwa shani ru kadon ko ki hima hadu hari boy jongi ladon kam ban pen imbiang ya ka ladon kam ban restore ya ka lamar ngitip baka biang ki kot kisla nadu ko por jong asam tukum kanong mensauru hadu menda kelempat mau kelempat pen imbiang ya kanong mensau ki kum kita ki dengan nom keren sibun re yang keren betek ya we detang bat kanika jingja ke pajam ta men kini kisngi dikawai pada ngala thoro ni bagi de ban form ya ka advisory committee jong ka council border tinrai habai de bakani long kala don ru ke boundary committee jong ka council de nan sapan syai kam sibet ke ai ke ba ke ai ka jinga keren bak CM kamat ke besan kedai ke badan kam ba ke badan kam kerki bak kata kalong ban khat lene ban sumon mardor ya USM jong karaj marwat hangte nang tade bat USM yo acting SIM jong ka hima melim bat iki menteri jongka ban pensisha ban wat iki kot kisla ban wat benia ban pensisha namar ba haga jingtip hi jongi lomba katege jaka kadang dei hapo put usam sispa persen kadai hapo put usam jong ka district council ke jongi
Bat ka babut nang ta bat de ka ban riu ba ka council kan ye kren kan ai ke jing tho saka state government ke jongi ba ka sarkar jilla ke jongi ka state government ke jongi kan penbiang ya ki police outpost sha ki border area ke jongi kata ka de ka wai ka bang ngang la ai ke jing tho so siam namar ba kumbalong mentahi ngi ya ke jing telat palat jong ka police department ke jongi menin ngila ai kren ha ke UDF kum tu komunong mikman ubadan shibun ka border kam tam ka disputed block tu na susi menithu ba hangte hapo malos nai kabadai ban pej ka pulis outpost kabadai ban pej ya baro kawai ka border hangte dan tak sawut ki staff ki pulis long ke ma susi bat kini ki penlong yang i bangi jen ja kumne bolong ta ti heto ha ka jingi kendo jonga bat UCM ya penpau ka jing sko kemen bana kalian jong uru la response ba bat la airu ki ka assurance bat la ongru ba la si sejan la penbet ba UEM jong ke ilaka dan la khot ru yangi bangi dan lang ban lek hadu aspon hadu ke ke jaka pelajar untuk jenang ta ga bai dei bat ban restore ye gini ki himaru na kalian ke jong CM la kular ba sa shimkhia gini ke kam nang ta de ha ga bai dei bat ban khot ban sumon ya imraj jong ka raj marwan bar kum juru ya acting sim jong ka hima malem ni ngalapan sngo rum de man khat ye ki tang ye ki de ye ki wairu ki sim ban khat mardor ki ban sumon na mar ka de ko por ni ha ka bangin pen bai yo put usam jong ni de nang ta de ha ka bade bat kini ki wairu ki mat ki bang lambo na kalian jong sim ula ai ki jing kular ban sim khia ki ne de na kalian jong nga ye am ngai pet ke ai ke ba na kalian jong CM le ha ke bade bat kani tingin pet ya kini kisngi ki ai ki kam ke ba na kalian jong CM un ship ha ke bade bat kani ki jing jabat ha ke bade ru bat ki wai de ki kam ha ke bade bat khaput uput usam jong ke jala ke jongi padang hap po ke jurisdiction hapo ke schedule area jong ke district council ke jongi Khasi Hills Autonomous District Council kata ke shong hau CM kisang malang mangi nang ta nakilong ni lam ki stakeholder baru kan nagaleng jongi ki paranomi khmat ru ngila panso dengan manin ka sengi namar ngam yo ban kendo yu ngala pha da ki email dan ki sting ngala pha so te pha so CM da jing tho ba yedai bat ke jing yada security nam ta ki nong snong ki jongi ki khapot de kata de ka song ho ngam don bonong e la dam don ki clear is not fit to be the chief minister of Meghalaya an mangi ke jong ki pai ba ri jong ka kari ka si ke bi ki jong ka jala Meghalaya jong ilong i expect mangi khmil ti ken ba chief minister udan ka bor ka ba klido jong ka jala ka jong punya da ken ni re ko bolong man adu man ta te ngi i ba campus national